kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba HPK nonglang ubade Chairman ga Green Tech Foundation haba ajengkren shekila pathai kubor minta kasi kahndo trik ujumang arhaja apusan uloong bakajing tho balatho hakabana kadai ka kubor ka bashay hakaba manu kimla ban wenweng yakini kibana kibalawa hakmat ka nongklem wildlife sanctuary kat baga kanhun Green Tech Foundation hi kampat led banweng dalade tat anda hadu bandalade kapor hi kinsalet weng shu uloong bakajing tumu jong kani kadai ban pha yaki khubor shakitu ki bathumu banchna yaki dukan ki skywalk ki resort ni kinu bakin klet no yaki ta ki jing tumu namar kim sha shu ban pintre yaka eco tourism infrastructure project hanong khlem ka ba ar phulai klur tingka te menta ka sngi don hang ne po wildlife nongklem sanctuary yang ni kani ka banar kadai ka message ka bashay ba nai po sniu shu ya kata ka resort nai po sniu shu ya kata ka restaurant nai po sniu shu ya kita ki skywalk nai po sniu shu ya kita ki water sport zone hang ne po nongklam hawa ti kini sngi ki bal adap kila khot yang ni kila don ka jingi kendu ba kinom pentrai shu ya kata ka eco tourism infrastructure project hang ni ka ba arpulai kror hang ni po pedang nong khlau nong khlem yong bakin ra no ya kane sha bar jong kanong khlem kala bandai sikino ke area te warla kataru na kaliang ka Green Tech Foundation nginom patla hiban shim ya kata kadai ka batikna namar ba ngimpadyo ka jingtho te kadai kubor ka basay bat ka bakhadu na kaliang ka Green Tech Foundation badalileiru nginom sya bat nginom ailat hi ya kanai ka project bakan urlong hung ni kanai ka jonga kanai ka jongi kanai ka jong pi baro ginom song kam dai ka jongno kanong khlem wildlife sanctuary kanai jong baro ginom song jong kame khlia ngila dap ki kot kisla ki bangi ngila panhar sebaro batsa ka wengi kwa banong ba ka kai si disiru kadon bentah kanai ka nong khlem wildlife sanctuary kum kanong peit kanong thmi kadon ka bentah hang ni ka bakrau ni kwa ban kerpat ya ka ICDC kumbang ila pha ka petition lingba u CM bas ngobha wat ai clearance ya ka ne ka project hang ne ha po nong khlem wildlife sanctuary ngobha nginum don kam mani kran sibun halor jong kani ki tagi jing ta ong ila kran da ki spa da ki posen halor jong kani ka petition POE kala poi da ki nyo hajar dunai ki tagi nong sign ya kani nrai tang ka wengi kwa ban ong ba ni ya mentangi dang ap ka RTI nilayo kita kijing tip ki bopher ki ba kijing kular ki bopher bat kijing ai jing tip yang ba kinom yach man ya project hendrai ngin apse ka RTI ka exactly kita kijing temu jong kata project ne lada bakla ngin ra ba sekot ngin ra bat ngin sa ya pet hai kan poi bat hai kan jalam te nginum don issue banda kran sibon bat kumbang ong ipi bakani kadi ka sngi ka ba khadu ka bangin wan hang ni ngila penyang kawi ka banar ka ba he hang te khmat tang kawi ngi suka ban ong ba kat bangi ka Green Tech Foundation ngimpat wan wang hi ya kini ki banar hang ni ha nong khlem wildlife sanctuary sungu bawat kta mano manoro dadai sama no manoro wat nom kta i kini ki banar ngin sa wan wang hi ndala kadai ka por bat ngar request ya kini ki nong tray hang ni ro forest guard subhawat kta ikni banar jong Green Tech Foundation ki bangingi wa hang ne kawai ka don hang te khmat kawai ka don hang ni tat ndangi la yo ya ka jing tip badling la sim hi da karai na kaliang jong Green Tech ban wan wangi gini min sa wan wang hi ngila pentip ya ki badai ban pentip ngila pha khubor ki badai ban ai ka khubor reitang kawai ngi kwa ban biang sai sen klet no berat no ya kata kijing po sniu ban wanra ya kita kijing tai hapo ka klau nong khlem wildlife sanctuary kabadan hone hapo riboy kubla sakawai na kaliang jong ka Green Tech Foundation kung bangila ong mani ba halor jong kani ka mat dalile ru nginom kenrandian ban nginom e compromise ro lanu ru kinong kersan ki bobon halor jong kani kung bangala keren mani ka signature jong ka petition ru kala poi de inyo hajar duna tipi sutu kata kinong kersan laki long kiru shimet laki long ki pajba laki long ki snong laki long mano menuru ni syukwa ban ong tangkum ni ba ni kwa ba kane ka mat nong khlem wildlife sanctuary kane ka project ba di ban clear la mano badla da don mano menuru ki ba kersan ya ka Green Tech
lani kibami syakmat ngisuk kerpat ba kadai bandon ke consultation kanum de ban ong ba kandon kajing ya keren batno kajing ya lejmi hangno namar bangi ngila sim kya ya kanai kamat nadu basdang nginum la man penlong kam kai bat nginum la hiru ban ong ba kinu giban mi mentang ngi burum ngi respect ya kita tang balong kadai bandon ke proper consultation bat ngiru namar ngila yang teh kanong rem nadu basdang bat ngi kwa ba ka ba ngi yang ngin yang kawai kasor nginum de ban mi arsur lai sor te halor jong kata nga kerpajor ba baro kiba persya ya kan ka project nginum nei ban yale lengdat ngi da ken tujur bangi de bandon kata kajing sokau jingmot ngi de bandon kata kajing keren ya pentip lang ba ngin yang ban persya baik bat sakawai ngas ko man ong bal dadon ki rushimat la dadon ki kenhun la dadon ki pajba ru ki papediang ya kan project ngi tingin yang ban persya baik bat nginum compromise ru dalilai ya kanai ka eco tourism infrastructure project 23 crores hapo nong Klam Wildlife Sanctuary.